Hadin ka jingmi ki kan rum kan ram ki thain borda ranikor balami lengba kilat patai kubor hakini ki khinasngi kabaladon ka jingsha abat ki kalikir marbam ki BSF kaseng HNM Southwest Kasils District lembar kaseng HWC kilahir benjurip shite ke jaka banlap ke jingshisha ki arseng habai jingkran shakila patai kubor office trikam jongka HNM mamokrwat kilai ka jinghero katanat border security first ya ke jingtalasi kini kikali kibalahir palatpur kebalakot da kispa atali kikali ka shisngi banke di marbam hadu bakaladon ke jing suba bala bandon ki kam khayitu shabari yakini ki marbam henreh kawi pat kaliang ki arseng kila penrempat iki BSF ki balawan bantalasi po shnong breu kabala panlong ke jing deng kali ke basharkai bat kabala bu jing tingru iki paiba anu lainawan ki kentai ki khanna barhalor kane ka benta kaseng HNM kalai krani Director General juga Border Security Force Maupat Headquarter Shillong badai ban pengkarian no ikini ki sipai ki barang hakte ke jaka kena makan long ke jing shong suk shong sai ki paiba barhalor kane na kaleng DG ulakular bom saweng no sian ki force na kane jaka te na kaleng jungi ka seng H&M bat ka HYC Southwest Kasils District di dap ka jingso kemen hakwe dai bat kane ka border issue ya kaba na kaleng ka jungi ka seng di bagi BSF ki ap pahara ya ki marbian ang tayo ko khatra ya kaba na kalian ka jungi kum kaseng nidap ka jing so kemen ang kata bagi ila ka jungi kmat ba kini ki mar ki mata ki ba kiet ban ya stesa border ka long palaput di na kalian ka jungi ni ai ka jing kersan ya ki BSF ba bakin up berpahara lagi yo lese kadon kejingnya kamai sabari alaban on hantai hapo Bangladesh kilaban rai kini kimar rep kijumi ada yang hapo hari India kijumi ya kaba kimar di mata kini kadon katan kijumi kila kilo mrei tangkawai pat kalian di dam da kijumi sosi hakwa dai ban BSF bau BSF one up hapo kasnong katau jong ki paiba hawe dai hantai hapo snong katha ba one up iki ne ki mar di mata ajing sha ni BSF udai ban lek ban up haki border line border issue ya kaba udai ban up hau border jong India ban Bangladesh ban pek kita ki mar di ban rak iki mar mata hantai hapo Bangladesh ndrei balai wan ap hangne hapo khatra hapo snong ni do tina kalian ka jungi ni ai ki support ya kepada ni banai bat ni persyaru ya kepada ni ban persyaru di kejingta ya ki paiba panlang jo kadang kathan ki jungi hantai hapo khatra kibadai hapo negeri hapo hotkro kolong ba ya ki marbam kibadai ban poi hapo snong jong ki area sete ka ktalang ya ki nomar babalai nomar ya ki bakit saki snong ki thauru la sabat lang hantu ki marbam jong ki snong ki thau kim posu haki snong te ki asakurlang hantu bat kitu kiba khai bi an hantai hapo Bangladesh. Te ngidap na kijing so kemen nomor balai nomor kaseng ke jungi ngile i na kaya jungi ka HYC jungi ka HNM bat ka HYC ngile i la kijing kemat ba ta kispa tli haka sisngi dia let banket ye kini kimar rep kijungi namne kum piat bat pan te ngimla ban pedian ba ki marep kijungi piat bat pan unless sharing nikor daki spatli ki kali kentuk ki trok bat ki boleh ya haji syawat kamu keluar ke jungi kam domdon kum kata kata jingya ke jinghe tu kamu keluar ke jungi 4 poin tang sak hauru ki marbam ki botiet ne ko keluar tena kalian ke jungi ya ai jing support to yourself ba ula ya kabadai ba ula ya kodon kam nomor ba
na kalian ke jong ki pat baru ki suspek ba ki marbam ki poi sa Bangladesh ini i ladak banyak keren bat DG badai uhe jong ki BSF ba ngadap keren ban penkendian wa ya ki BSF na po snong jong ki breu ang tay apo katra ba udai ban phano yaki ban lecha ki borda badai mo de bat pe ya kata nyidap lagi jing dokumen bau diji sale ikut kam na kenta kini ki BSF ban phano yaki sa borda bat nom phaapsho yaki hangne hapo snong breu namar boleh namar kakta ya ki khun sama khamtami kentai ji ujor jo ki khun sama kentai baki shooting baki khulung ki khnaro ya ki BSF pada ki dengan tu namar balai mar kaktien ka thali jro ki mya pai banyak kran kunung kunuro ki mya pai te ka sa ka jingting ki jing sir wat hakamit ka yomro kini ki BSF ki adon lang hantu na kalian ki kentai ro tang ban poi ya ki nyok apa je ki nuchu ban me ban la ki kam ki jap ki namar balai namar baki tinggi ki BSF ai kan long kembalong haki por ki long swai ban harkin hardam in long ki ba pingor ban pendu pendam ya kan ya jing thai itu hantai apo ren ka bat nadu menta kasni ngala banam baki dikat jengi lada kilap ya kinu ki ba kai bi an nyin pe kong baki kot isla ki jongki bat lada kimbiang ki kot isla makanya ka jengi ro apian su BSF banan syauki dalade naktu ga jaka bani hab bakten lami ngiyoi mangi ya kita kinong kai itu itang kita ki kentin ki baknya ne kerpas kini kinong kai ro pamdai ban ya kai itu ide ban ya kai lembak ikot kisla ki ba ide ban ya apo bordal amdai bangin ya suya kai kumba long apo ka jalai ke jengi ti tang kini ki kentin ngai kublai ya baro bangin ya trelang bat lada kipai ba jo kanong kathan ke jengi ki yui ya kini ki nong khai ba ke ya bian ajik tep che kase ke jengi apo rami koru kadon apo nong hawaru kadon apo katraru gidon apo nong kalongru gidon bada kini ki BSF ki mla ban mi hakini ki kindiat layau dan hakini ki kindiat sni na kalian ke jengi ba padba na katu kadon kathan ngin jeslot ba nyila ban beno iki hakunu kadon apo tina kalian ke jengi di ai ke jing nom yesha ya kita ki nom khai ki bawan mangne na po mo keluar ke jingi ki bawan kit da ki spa kli kitrot ban penpoi ki marbam hantai apor nikor kamla ban pedang baka nikor kan bam da ki spa kli ka sisni ki marbam ndrai nga kermen skem ba ki badai ban ya hawardar ai bakan long akipor ki ba maswa ba yang ta ngim nom laban pedang nama ba kajingya ju kali kalau babun palan mbak kembang kalau mbak kajingya trelan kajingi ban BSF nang niskmat ni trelan mbak pada gidon ka suspek mbak gidon kajing kamai tu ni kajing penpoi syabari nak kalian kajingi show BSF ru nyen sa haktin mbak hak bayadai ban puliru ni kerpat di police department ba angtai apo ramikor ban nglam baun long bapit ngor ban ap duty man kapor khnang ba kini ki kambian kinom don chu kumni namar ba katkum ke jingi i jong pai ba jo kadang kathai ke jingi lai i wa ki jong khmat ba ka long bian parat ke jing kamai stay wasa mo korwa ro kadang duna na kalian jongi ke SYC jong ka mo circle agi jing sha kadai-kadai ka benta jong ka district ring jong ka han bat ka HYC dan rena di kam bong la kia ring la ngelawan pemangan nak kadang juga circle TKI ka ba ngi sngo ka ni ka por ba ni syong hakmat jong press khot jong pat ba kalong ba habang yo i ya kan ka KI ka bala jia habang yo sngo ya ka jing ut jong pat ba bat ngi lei lagi jong ki khmat kawara ai ka jingli hakmat jongi ka sek ka jingli ka ban kom kalong ba hatu kini ki mar ki bayat ki balakit na shilong ki balakit na kini ki than bala supply
Syati Syaborda hatu ki pajba ki badon hapo jongka lakalong hanong jiri lakalong haki borrar hat hatu kila ban bam ya kita ki piat lani uphan lani kasini daki spa ki trok hakashisni kata kade ke jingkeli but kabar ka jingkeli kalong ba hatu uni BSF wan bantuklar hapo kasnong kathal hapo ki area snong habaka duty ko jung kade haborda te ui no ya ka beauty border wan pat hapo jong kisnong kithau kabalalong ka jingdik ya ki pajba nong song ka jingting ro ha ka ju kopor namar paleng ngong ka jingting niyo ya ka jingja ka BSF tang hakini kisngi ha ki jantia yo tu way doktor kila pendik kila pentut ha ka ba wat ban berngem ban siat ro ban pharap ba udai ukhar Bangladesh te hatu habaya ki breu ki parakasi ki bayat phila ban pendek te haba phiwana ki snong ki thaw ki area snong hatu ki pajba kim ting ki pajba kin don ka jingting bat kin don ka jing seer te balai ba udi BSF wan matuklar ya kini ki kam hapo jong ki snong ki thaw tang na kabanta kini ki jing khayi jing ya jong ki mar bam marsa te ka wei pat ka jingli kalong ka arais kalong ba hatu ka police department kamla se ban te lakam ya kita ki baro balai ka police department kami hatu ka balai ka BSF kawan bantuklar hatu ka police department kam trei lada kalong kumta hatu na kaliang juga administration kan don jingti pe hatu ka administration kam yoi bat kam yo sngaw ya ka jigut jingnam jong pat bat lada kayo bat kayo sngaw ya ka jigut jingnam jong pat bat kayo ya kata ka jing ko hangno re hangno kala dai ban sim kam bat ban le lor kata henry ban ong ba hadu ba BSF wan bantuklar tingi sngaw ba yo la se ka don ke sha lendet kabanga yoi bat kabanga ngaju perkhat habangi pet habangi le inspect ikini lengba jong unit ki jongi yoi ba BSF check yaki kali hagba ki hiar sha borda henry ngim jui pat ba check pat yaki kali ki ba 1Q nak teshane di yo la se habakan kala ban long ba ni suspect ba kala ban long bahkan don ke export ban ke import te ki ki mar ki bala import nabari lanenang no nang no kata ke jing suspect ngimla ban tip ngimla ban ong henry ni shu ketu ba la da pi check la dai ban check ya bahir ba je bakiru ha ju kopor kadang bala da kadon kanu ke jing supply yo la se ki supply bar umar bam henry ka bawon kit pat yu umar balong la balong smuggling la ne hakan ko benta namar kani ko perthai ko basneu shibun ki mar ki basneu ki poi yo la se ki don ki bakun kita mis ngoba kata ka lalong diko ka checking kila dai ban check bayar bali bakeu ko juga por ba lada ka police department kamla ban le halor kata ka administration kadai ban sim kam halor kata but kidon ki babun ki ba ujor bat ki ba ong ba kini ki BSF ki penyeng daheng ki kali klaim da don kuno jubab ke babian klaim da don kuno kata ka jing checking ke babian henry ki pendaheng ya kali ka bala pentut ya kayat kayeng jo upat ba ki stong ki thau ki balong hakan dom kan surat ro namar ka jing penyat bat ka jing bat klaim sngo thu jo ki BSF ya ka ban checking ya ki to ki mar ki balakit te lada kalong kumnu ro ndai ban pentut ya kayat kayeng jo upat ba ban haba bi check ya kata ka bat pide kan check nyero ha bitu kapor henry ni penram ro ha bitu kapor ba ngimla pediang ba pinwan bantu kelar ki snong bisa habangi ngidang sanya ka police department bat ngipat yoi ya kata ka jigot upai ba ha ka bede bet kata sakawai pat mi sngo penram ro gini ginong khai ba ngimla ban nge na kaleng jongi ke HYC ba phila ban khai yo to piat jong phi sha border tang hakisisni daki spa kitrok di suspect ba yo la se kini kimar pi supply shabari te ni sngo ban ong ba ni penrem ya kinong khayu ba lada pi khai bi shabari kan wanra e ka jing jenjar jong pat nong song snong
ha babun ki benta jong kini ki dong ki thai ki jongi ha ka ba umar rep un keu ki marbam kin keu ha ki yau ki hat kumbang yo sngo ba ong ba ki masi ki kiu dor ba kini ki singi balai namar ki babun ki lap ki syam ki ong ba kala don ke jing supply tu sha Bangladesh te kita ki ba kampen semua tenat ini bat ni maham bat ni pha iko kubor bat hakaju kubor ni ong ba pimdai ban le ya kini ki benta ki bom yahap bat ki bakta ya ka suk kasan ya ka yo ka kot bat ya ka ki bakta ya ka ya uduk usuk namara la pile ya kini ki benta niro nakaliang jongi kum kasek ni haban shim kam bat ban le ai lo kini ki benta tin nakaliang jongi ka SYC tang kini ki kentin ke bang idon bat ki bang isngau hakan ke por ban wanra